Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki Nongyalam Jongka North Eastern Hill University Teachers Association kila shim yakarai banpha daki dikhot sha New Delhi ban pinpau yaki kambam sab jong Vice Chancellor ka school ba Nehu u Professor Prabha Shankar Shukla yakane karai ka kanhun kala shim ha kasni baki pinlong yaka jing persha hakmat jong ka office trekam jong Vice Chancellor ka Nehu na kalyang u President ka Nehu ta u Professor Lakhon Kama habakran bikinong tho khobor ula ther rakabating e ya Professor Shukla halor ka jing pelat jong u ya kapisa ka ba prapu ar lak tingka banchna ya kawai ka project but ya kani ula IT sha Manipur Tribal Development Cooperation Imphal na kabanta katura campus hapo khatsansngi ula aya ka work order wat la gani ka project kampat dap satya ka kenhun kala kano ba Vice Chancellor udon ka jingya day bat kani ka MTDC ban pendon kambaklay ka pisa kabakiyo naga sorkar padeng u Professor Lakhon Kama ula benrap da ka baong baga kenhun kan beteng ban yakhi bat penrem ya uni u Vice Chancellor u bale don bor bat klem wan tray menta la jan shisnem henry u shimbet yakatulop klem jingderan ulo ongru baki nongyalam ka Nehuta kinsaya kendu eki officer ka Ministry of Education ban IT eki jingshisha halor ki kam bam sap bat ka jing tuklar ka jong u Vice Chancellor eki kam jong ka ni ka school ba Wan student ba fi lai wan ban sim ban ya pa ja kane ka jingya khi jongi ba fin sutho ke eka mat bang ya sim ka ba ning kong e ni akhi number filai la sab nai tamanta nim don jingya khi shok ni number hadu ko number kata ka jingya kran bat ni bat ketu ka tim bawan na Delhi bawan man pen jai jai hang ni kila da ong ba kata ka meeting ba live ho tarik jong banai me arjar pusan ban long ha Delhi kan de ka meeting khado ba unsong kumusong kenal kumu chairman Professor Shukla chair dia kata meeting juga executive council hanrei new iba halor boy ada dia don kum kata ka jing sutho hapdeng kan Nehuta hapdeng ki executive council member jungi na po Nehu na college ki principal arngon nang tabat ka Nehusu hanrei new iba menta uniu bisi halor bo don hangni menta la life pa life ni tamot la jandat shisnem haka khatlai tarik 9 November don hangni hapo campus hanrei uele ban tuklar ba yaka kam Nehu khamtam uele ban penlong yaka isi ba chair himo hanrei ngilade ong namar yaka ministry hatu ko por baki ngini kumkan Nehuta kumkin Nehusu ngilade hatu ko por ngilade agree ba kata ka life potri bunai me kande ka meeting khado jom hanrei yaka ta ka jingya sotho hapdeng jongi ba ministry kram buromshu ul ya lende yaka ta ukwa ban penlong yaka meeting namar bon ki halandat ba ukwa ban let's say ban penya limba kan ka executive council namar ngiu ba ki kambi an ki bon bolale ni nakaliang kan Nehuta ngilade dawa namar bon ha ki mat bangi hapshim khya ba namar pi ka EC ka de ka highest executive body to ka ba bansanshare kan Nehu ka EC ka de ka body ka baksan ba hanrai ngiu ba lada umyo ban penlong ya ka EC hang ni ban chair do PVC let's say PVC turalane PVC Shillong tamut ki kam jongi kila sakulon kawaning kong e kade ka confirmation jongi niki no hikai ki balawan la jan matala arsnem ki khamyo confirmation number bapat long ka isi kumjo idon ki promotion bala development hakane tang kindian gon dang bun ki promotion banwan lada kam long ka isi meeting tamut kim yo ban yo ya kata ka promotion jongi lene kata ka jingki kerdan jongi hapo ka kam hikai kabalai long ki babon baki ki mat ba uniu Shukla lingba ka jing don jungu shabar ka Nehu i kumba udon bet ka jing ya trailang bat kane ka Manipur Tribal Development Corporation Imphal ba kini ki kam shna jing shna hapo ka tura campus uyele ban yaila ya ka executive council uyele ban yaila ya ka building committee bat umud ban ai instruction be chatai ba kinya chakmat ya kane ka kam pin kan mau ya kane ka kam hapo ka tura ban shna ki jing shna khandai pu ar point life way klor kade ka project bayo naka Ministry of Minority Affairs Government of India hanrai kata ka project kumnu lingba ka MOU bala assign bat ka Nehu uai be ya kane ka MTDC Imphal kane ka MTDC Imphal pade ka
terekam ya kene ka project lene ka mud ban pen terekam har ngi yu iba lada kamdon ka jing rai na ka executive council lada kamdon ka approval na po ka executive council kimla ban pen terekam har usukla lingba ka PBC tura nang tai EI instruction ba ka kam de banya bisakmat kapani ba ki ya la ya ka executive council namar kam tam bangi lingo bele kene ka MTDC namar ka jo ka kam hapo ka nihu tura ne Shillong bro si kata shoban wan u Profesor Shukla ka lebe ka campus development department jungi ka CDD department namang gidon ka engineering udon university engineer jisa deba ayaki kilaban ai ka tender kilaban shimya ka tender kilaban jedwe ba khamduna ya ka jing bo ki tender nang ta kilaban aya ka kam hanre u ya like knang ya ka CDD nehu u aya ka MTDC namar MTDC ru ka jo kan shim MTDC Imphal kan shim ya ka ne kan ay tendering nanta kan le tender nanta kan aya ki breu ki ba le se job ya ka tender company ba shwaban na bang linggo ba belai u ya shabai tang ya ka ne ka MTDC Imphal belai Penteri kami kini ki projek lingba ka CDD jongi namar shwaban aya kene ka projek tura ka khandai po ar point lai ve klur ulade airu phapo arlak ya ka jo ka MTDC ban penbhaya kata ka surok ngimtip kata ka surok ru hapo khatsan singi ki ai ka work order hapo khatsan singi lade palai ka pisane ka kam kan padat hak namar pinwi khanro nadu khandriu teriku ngan chupan kan mau kinde nadu khandriu teriku benai march ki aya kata ka approval ki kajing ye kod kadebe life hotri undebe ka construction alai phowe life hotri wala submit ka bill life phowe tadi ka pisal apply la sign shukla nang nila da pa approval nang ta hakashi tari ko na april how ne arjar absab de kawan ka siti na ki ba I pursue ingin pendap kajing lingo kalau kumno pila apply ya ka pisa haba ka kam ka padam ya ka jo pi I beng ka ne ka khande po arbon lai we klur nang tamde tang kata kene ka pisa bayo na ka Ministry of Minority Affairs dang don shu ka DPR baki pan menta na menta kene ka pisa bangin yo na ka NEC panchna kata ka cluster classroom syatai ki classroom jungi syatai bat ka examination block ya kata ru phasna DPR haka MTDC Imphal company baik ba uniu shukla udon baik ka kambam sab pat kene ka MTDC Imphal takada open track kam baik lingba ka MTDC uyai la ya ka CDD namar ka CDD ka dei jongi le segi kam be an jongu ki numter ban le hanai ka MTDC Imphal kam dei kam don jing de e ban ngi lingba kata ka MOU ro ka ba kam pat yo approval na ka executive council lingba kata ka MOU ai kam baik ya ka MTDC ngishim khya ba ya kane namar kane de ka kam bam pisa sudah kam de ke namangi sutho ba le se Shukla ka MTDC dang bun le se kiwe ki badan halandet bangi miu imat kila thmu hi ban bam pisa lingba ka ne ka jing pentre kam namar deba ki long hok shisha kim don kam ban pentre kam lingba ka MTDC Imphal bele kim ai ki agency jongi hapa meghalya lane bele pentre kam na ka CDD bangi don ka department ka ba de baset le ya ka ne ka kam bro shi kata pet kini ki building hapa ni hu bai bro ya ki ka ministry ka ongi lada dep ka to ka ne bana unja sendon nang ni te aila di uban long ta ka meeting hakalai putri ku benai mingila aila hanre haja ka ba unja ikum ba udang tuklar sucu ike kam ye ka kam an kam tam ubriu ba umdon hapo ka Shillong campus bomdon hapo office usa shano ngimtem hanre uyo ka tulok thik pathik nangta utuklar ike kam aila yo PVC hang ne po Shillong lane PVC po tura aila ban umno ban penlong ya kan ka meeting juga executive council ka peniba ukwa kenang ban pendeko ya kan ka university ban penhiar kerdan susu ka university nama pinapet kini kerdan joka NRF ranking tapi pet ya ka banang sumi poba wanu shukla hau arjar arphoi ka ranking joka nihu ka de sanpho khandai hau arjar arpho we gata arpho ar ka poisa ka nrupon reu haga arjar arpholai poisa ka phapho haga arjar arpusa poisa kal sispa lai pun reo mentah haga arjar arpusan ngila apa haga cispa nyo pomnyo ka peniban nado ba uwan university ka ranking jungi ka university ka lahir namar umdon jingmut ban penkiu ya ka university hanre udon tang ban kumno ban kejit nakan nihu kumno ban bampisana po kan nihu takada ki kamram kini ki kambo le menta lingba ka jingbom don jungu ne po kempas hanre usa sino ngimtip uele ban warna biki project syatura campus namar hangtai uyo bentuklar lingba ka MTDC lese ko aban snapisa kijing subat jor jungi kum association nama ngilai iba kani kam desu ka deba kalong ka bayakat kum ka an ka MTDC kam de benyo namar ka rule yungi ka ong hapo central government
ba kuno ka kamshna pi habu hakata Central Procurement Portal CPP portal gyang kata ka portal uklambu advertisement u aibe ha ka MTDC Imphal company ba let's say kadon ka jing sutho hapden ka MTDC baru syukla ban pam pisan lingba kini ki project ban pendrekam umde tangane bat kani ka project badang pan pisan na po kai di dang phasna ka DPR bakin pan pisan na po NEC ru kan de digi folklore kan te pansna ka ka cluster classroom ban ka examination block kumjo ya ka MTDC Imphal u ai mansna ka DPR bele ai ya ka CDD jongi mansna ka DPR nama ka hapo ki department ya ka research ngim ka pisang ngim don ban le conference ka pisang ngim don hanre uniu bre utuklar be na jangai namar ukwa hi ban penhiar susu ka university takada ngi dawa be ba udeban e sendon hanre bre de namar wa kham reban snap le se umkwa namar le se don ka pisa sikit hangne ban kamai le se umkwa ban e kan ni hu lingba kini ki project bangala oi be kadai la kini ke papo arlak ne ka khnai po r point laiway le kani ka ban wan mantana ka NEC le se don be ka jing thumu ban sna pisa takada umkwa ban e kani ka syuki hanre lingba ka jing don jong hangte wala bo don hangne po ka office ka penteko e ka trekam jungi ka university namar amla ban telakam yu muno ban telakam na babala thung hida ka ministry harangi nangni napo ka kis ka seng yung inahika ila persabit ba umla ban sene hanre umde ban dalam man sene la ne ko visi ru man ne seto tabo umde ban tukla de kam hapo niu tamangi wi ba man kas ni tukla de kam niu kajing le jongu kadebe tang kumnu ban pendeko yang kam tam hapo ka Shillong campus bangin ya poisa thleu kum ka university bangin umla su ban kilon no